सरकार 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 kumsi benta ban penrem ya jingsha penyap dusmon uba telmi talang hapen thorep ba jong u artayo mensua bat ka jingbam pat yo kem ki pulit ik bedon kti kalapen long ya ka dorbar snong lapangap ha ka jite lang bat ka hills farmer union ban penlong ka jelang ya pa ba bat thangbom biti ha kan rutrik jilio arjar pusaw ban penrem ya te ka jingja harangkat ka jingdawa ban kem ik bedon kti ya kamet yap uba telmi life waste nem karta lalap daki nong song snong ha ka step ka life trik jemang arjar pusaw hadien ke jingwat bu lajar ngai na du ka khunai trik jemang arjar pusaw laong bo ba telmi ulami ha ka te ka sngi ban lejpej ya ka chakarep penthor jongu kabodan hakli ladaw lapangam halor ka di ka jingyap utelmi ki paiba ki la suba bu sha penyap hakibriu bomla itu katkum ki dak kishin balapau ha ka met jongu bat imat shwa bu unklat ulai khun persya ki rius niu namar bodon ki dak bu yakun ha ki lai chaka kani ka chaka ka de ka bodon ha padeng ka jia ka ja bat kasnong tapat ka benta khaput ha padeng ka jala meghalaya bat asam kumta ki suba bu sha penyap hakibriu ki banabar snong hakate ke jelang lai wan mat snok ti lang daki pait nong song snong bat kumju kit khot na ka JNC bat KSU kibala ajing kran kilapan pau jing sokhya lo ka jing sha penyap kinong rap ka bajana ka por sha ka por bat dawa na ka sarkar ba ka dai ban siu ka bailuk san sha ka te ka long yeng kilapan pau ka jing suba bo te nong rap ula sha penyap na ki kam ya ka japut ha padeng ka Meghalaya bat Assam namar kat kum ka jithu kinong song snong bo te nong rap ula sha berngam teng ya ka di penyap kinong penyap nong rap ya kahok ya dayangi kadi ke jingjam to go ja go thme hapok gabri nyok terap yang ile wang gamte da phai chakini khajak sinem go da yoi go jingja da man lakam ga ta ga history go wa pateng da pateng do jingja mukro ter jingja polang pi bat kadi ke klimat yoi ga din cha penyap ben hapo yang ni ke snong kita po penthor la pangam msiaw yi mudur wa ubru wa em perdi ke met ko chak ko klan nete cha penyap dusman ha kita gibru ke wa intimate yi yo wong hani ke janmet ke siaw do nong go khro siaw thoi wa ta yung ka sem do yo pa yong ki khon ki lingut ki khon tu sa khon swet po pendap penbiang met wasngi na ka bata jingam kam yong kayong sia tho yu to wa ka jing thang ko palat liam ne bata jing do yo niu pa yong kayong po manu ka mute ko richot scam richot kit ba ya kayong sen bat kwar nasnya wa liang yong i ka KSU sia wang wa ka jing dabram hado kate ya gani jingdo ya uni samlarang ba ne ba da jing chap nyap dusmon hetai tha po thaudat thauriang yo ki borong ka an tip baji ki yi de ko panyap ni liang ki siu sia wang wa sia ba chim ya ka an nam kam ya ka phi ko em ka an nam kam ya ka thuat kem mardor ya gini ko peniap dusman ya tell me khnangwa ke jingbi char ko hak yo nebenta ke jing bit jing biang yang gadong ka thai em kam yo jingbi char ko hak nin ngasngi da lai chemi nagliang KSU West Asia Hills lai chemi wa DC how you to wa gani ka kam ha gawa em arli gi mat jingdawa wa boy khmat yong DC kunukong do to nebenta wo pensmat ya gani ka jing tekit ani kem mardor no ya gitu bru wa em kti upanyap ya tell me bat kwar sinyau khian lang sen foto wa hakatu busni yar phne direct TV gitu jingja hakatu busni le postmortem ni yo nagliang yong i dalai senran lang ni go hyung sem heta po yolong civil hospital hakatu go step kat nu go jing chak siau lung sa dung ka mesin haw pach ye gi yung sem yung ne ba wan gi pin nak long yung ko do
boi ga wi ga mat di dawa mat bisi wa to wa tibi wa to wa kan pu yo kem kan pu tip di kita gendong penyap boy kita gi bar jala le gi per gi bru gi wa tem hajan yang ni gi jala yang hajan yang ni gi chedong i ne gi won gi bru jo yo gi ku cha penyap kap tu cha penyap gi bar jala jo yo gi jadi song pisah go yarap sarkar so san lak ni liang ka sen nyen bo e khmat yang disi wa sia ba pesmat ya kan ni jingerap kat wa cha ga bod yang ga district administrative yo ki cha kan di long yung go mat ji e ni liang disi kular ha khmat yang kesu nen wa pesmat no ha gi ni singat ni ne benta kan ni jing dawa yang i ne benta ka jing bit jing biang yung to yung sen ko wada em hok yo gi ya ka tai ka bha da ka hok yo ki nei da wa chat khat du bor chat nyap du smon ni pa yung ka yung yo ki man ngasnya wong wa ka wi ka khobor kwa o e je pi gi nong song yang la pangam hame ten hame sir na ka por yu ki jing khon gi jing le ngle yang ki su ki wi don perlok sin halang ki dor bar snong gi marjan ki perlok ki wan jan na dengai em kti gi o pi em lang gi serbo pi na ka wi kwa wong i pi wa em kam ga jing teli pi po chno po thau ga jing teli pi marjan chnong marjan thau khnang wa ki kam po khaput ki jing da ya ka thau ga bhaw yang i ki jing da ye i pen i em kam mi ga jing teli lam em ga jing teli prajan chnong jam thau lam em ga jing teli po chno po thau long to long penyap suk bhaw wan tem mi hawon won ga po kat no sao si adai mesin yu ye de tang batai han kliap mat untuk deke accident dap deke penyap dusmon ya uni u pradok prasnam i ho bon sen de accident tip deka wong dekam kata nasib deka de thok kata nasib henre kam kani ke jingjia kam ke pun kemo biang henre dap ya uni pradok prasnam i dap sekiat de penyap dusmon kam te ngajuk klam barabor hakini ki por wada dep lek kini ki disngi arle sngi cheden lek dep klam e kejo ikuluti wada anga ki bru wa chem ye kam kini ki jai bru ki mesin yang iki wado ki loi man ki po jat hadok ate man ki em de kata kejeng senyau yang ki tang ya ki le ndre de peman ki ye mesin bru tang he mesin mat Nyimla ban pediang ya kebakum kan ya kejingja. Kinong rep ken mau mentah kila sedang teli. Ken mau kinong rep mentah apa ka hilfama union kidon arlak ngut kidkot. Ken mau kinong rep mentah kila nang ban ya kren ya ki an ki kanun. Ken mau kinong rep mentah kila nang ban ya ki. Ken mau ba kinong rep mentah kila nang ban penpau bangid nang ban dawai la kejong kahok. Ya kitu ki briu ki ba penyap ladai ban ai da ka an ke ba tenge ngis ngau thu ba ka ne ka sinong ka don habodar bat iki ba kum kita ki briu ladai ban ai da ka an ke ba tenge ka bawan ra ya ka communalism ya ka jing ngau ya perjat benriu ngiro kum kinong rep ngila ban lai penyap ya kitai ndrai ngim kwa ya kata ngim kwa ban susyem ya ka an hakikti jongi kumta ngi pa ya ka kubor sa ka sarkar bakan syem ya ka an ban kem ya tau briu balai kinja kini kijingja ngani tu ya pi kum ki pa ba ngim kwa ru ya pi ban pen shit ya pi ban lek penyap kliang ya ki ba penyap ya ki nong rap jongi henry ngi kwa ba ka sarkar kan lek kem tang bala da pim kem om tang nala pengap ngidon kinong rep ha west jante hil ngin yaki se jawai ngidon kinong rep ha east jante hil ngin yaki se jante hil ngidon kinong rep ha mekhalia ngin yaki se sekretariat ngidon kinong rep syaka jela bro kawai ngin tur se sekretariat daki hajar daki lakmut kinong rep ngilaya teli keladai kapor ngi kinong rep bangin yang halak jong kikjat keladai kapor kinong rep banong ngitip ya ka hok nakadakadaw ngingi wan hang nekum ka hilfama union om dai ban penshit ya pi kinong rep ban lek penyap kelaya kita kiba penyap yu tunong rep jongi hanrai ngi wan hang ne ban dawa bade ban kem ya kita ki breu kiba penyap
badai ban ai da ka an ke batenge ki ba namar ka ba kum ka de jingja kan wan ra ya ka jing sngo ya per jaj benreu ngem kwa bakan don ka jing ya per jaj benreu wat ladangi im ha border ngi kwa bakan don ka jing syong suk syong san lada om parla ban pen bet yo put osam om dai ban supenyap lada pikwa ban don kano lada pim sngo ya hap wan ngin ya kran ngin ya pen bet da ka jing suk da ka jing shngan Henry, lada ma pira da kasuloi, ngira da kasuloi, lada pira da kawat, ngira da kawat, ayu ka banjiang ta. Baro kan wan tangka jingyap, baro kan wan tangka senam sudah, ngim kwa ya kabakum kata ka jingja, ha kan ka ri ka jongi. Ngidon kam ya kiriu syampang, kibadai nak sorkar baro arteli, ngidon kam ya kiriu shilor kibalaban penbek sendon yang uput usam. Namar ngi sngau tho bakana jing sya penyap kam dai na ki parado prasnam gejungi ngi don ka jing suba baka la bandai na ka dau jong ka jing ya ka japut penbai sendon lom kumta ken mau lada mangi ki nongrep ka jela bro ka wengin ki ngila ban toj de ki pau hajar hakane ka sinong ngila ban toj de ki lak ndai kumbalaong kata kanomuan ra ya kano kara resolution le ne ya kano ka jing ba ngingi sutu kum kinong yalam juga seng nongrap balada ngimla ban yelek persya da ka suloi persya ya ka suloi da ka waj persya ya ka waj ndai dang da ka jabing da ka jinga penbait da ka jing songsyuk ban la ban penbait ya kene ka kam menta baladap ka election MP pila ya dap iki kam gijam gijang pi pila duna ka kam ka jam menta penbait no ya uput usam mardor ngim kwa syu ban yo i bakindang don syu ki mensem ki bandang yap ngem kwa syo bangkadang yo i bikin nongrap kin long ki langknya hakin lengkha ki jongi Habatin pej bahagi ki shap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya